Minister Watanabe ubadai unong syongsnong ubalai pondus nam ka arta. Ubadai nakathan syatay jong ka Hokkaido, Japan. Hakaba syamladon kam satya hakini kishis nam baladam. Watanabe ubala syong klem kam na shis nam udon kajing angnut kabakar pang hakakam. Ukwa banlong ukpa jong kajing syongka. Watanabe ubadan mentasaw ngut ki tengah bat arngut ki samla. Usyan ya pura hakakamay jong ki ban kirsyan ya karukom im jong u. Man penkut no ya kane ula penpau ba ukwa banlong kpaya san pausaw ngut ki kun. Katkum ka kubo jong ka South China Morning Post loong bayi ki tengah jong u. Lakhen ya ki kum ki paralok hakajing ade ka balong kum kajing syongka klem da pendung kerteng da ka sorkar. Kaba pensyong nong rim hakajing syong lang kabaslam. Bat ya samlang ya ki jingkit kli. Watanabe udon sipong ngut ki kun bat menta usa bat arngut na ki bat laingut ki tengah jong u. Kumbalay tu da ka shushai online jong ka China. Usuma da ka ying usyat jingsyat utre ya ka kamying bat upet ya ki kun. Ya ka jinglut jing siap haying ka balong haduk san lak shi benai. Le sam hapdeng ki tengah bat ki samla jong u. Watanabe udon ru ya ka tengah ka basaw ka badang alpusaw snam ka arta. Henry kile ya klat no na lor kata ule kendu ya arngut ki perlokan thay. Ning ba ki social media ong ka kubo jong ka SCMP. Kasamla jong u kala ibe nya Watanabe ubla seusi endus na menshwa. Ula kam bakane kadai ka bapenlong nya u ban sedang ban penenkam da ki apps. Ban kendu bat ki weipat ki kentay. Haka bastang jong une usnam haka TV show jong ka Japan ka bakateng ka Abema Prime. Watanabe ulo onga it ya ki kentay. Kat bangi dang it marka ju iwe iwe pat kan omdon kano ka jing e.